Kenega mas berkuit in duai nakabanta kong pasca mukim pada nak pedeng kejing pang kejing sitom menjuru nakabanta i bayahun lang Amerika kongor pada sika spusne jim ruai sang mas berkuit nomor kendai puas. Ha kakatang pa pada kon pada mensem bakod amen ka jing e jong try jing yu Jesus Christ bad ga jing e jong ublay lam bad ga jing selok jong mensem bakod kindan rangkat bad pi baro Gabat piru kohan men ko para menta kasngi ngi rakhe ya kasngi buram jong ga jing le jingo jong kamaria thesati ha ka Elizabeth Hakan kasngi kraw to ken ngi duwai ngi kerpat kajinga sad jong kamaria nagbanta jungi iwe piwe nagbanta kaprathai bad kerpang nagbanta baro ki reuniam kamtam ki novices ki jungi hababun ki sang reuniam ki sim ya kajing smai ke bakerpang kum kita ki reuniam ki ban sakri bad ki ban e joblay ngiru kohan men ko para hakan ka step habang iwan bandiang hakmat ublay pansibenta hakane kajing lekniam kabakhoy token ngin kubur yalade bangilong kinong pop lengba kajing kubur bangilong kinong pop ai botrai un map ki pop jongi baro knang ba mangi sisang ilong kita gibreu kiblakre pansibenta hakane kajing lekniam ngapla haublay badan bor baro badapi kohan men ko para dagi jeng perkat dagi kam dagi jeng leklet dagi jeng le palat jonga dagi jeng le palat jonga dagi jeng le palat bakraw jonga namar kata ngakarpad ya kamaria bakoj kabaya sa katay sati ya ka angel bat kirukoj badapi kohan men ko para how try ublay jongi ublay badan bor baro unis ne yangi madalama bagi pop jongi Unyalamingi sha kajing embam jukut. Amen. Go try to isene. Go try to isene. Go try to isene. Go try to isene. Go Christo isene. Christo isene, go Christo isene, go Christo isene, go try to isene, go try to isene, go try to isene, go try to isene.
aku raga kurumpa. Tongin ya duai, hakane kamas kebukod, hakane kesngi kebangir ke, ya kesngi buram, jong kejing lejngo, jong kamaria diseti ha ke Elizabeth, nginang ya duai kerpang na kebenta ki novices kejungi, kamtame jong kaseng jungi ki Father MSFS, ki basim jing smai ha keleng saudong keperthei, ki bedang don ha novitiate. Berkumjuru ki novices jong ki sister VSDB ki barke kesngi brom jungi mata kesngi kesim ya kejing smai benengkong berkumjuru don ki basim ya kejing smai ke bakado badbun ki seng runiam ha kene kesngi ki sim ya kene kesngi kum kesngi brom jungki kamtame bansim kejing smai benengkong kum runiam berkumjuru kejing smai ke bakado ngiduai kerpang na kebenta jungki Bakamaria kebadan kanai kemensim ban lejngo ya ke Elizabeth te makiru kan ki kloy ban lejngo ya ki batpang ki bastam ki beduk ki bekerdo kamtame ban lejngo ya ki bru ki pamaki ki shakri ngidu wairu na kebenta I Alberts imli ibarake kiski kajung I menta kisni ai botrai un ai ya ke jingkot ke jingkia ke bopura hakal yang kemet berkumjuru hakal yang jong kemensim bama I nang he nang san ha ke jing tu bru ha ke jing tu blay bama I nang yoshushu ya ke ta ke jing nang ke jing start ke jing champang ha ke jing im baman la ke sngi jong I ko blay badan buram baro ba im chinom kadba kamaria thesoti kadang pun yo khon jong me ha ka kpo jong ka me la prasad mensim ya ka ban le jngo ya ke Elizabeth to ai nge kerpat bangin shashkor yaumen sem bapasiau hangi bakumta ngi yaso lang batka ban penbena ya ke jingkrau jungme ha ki por baro dautrai jungi Jesu Christ ukon jungme ubi imbat basan rengkat bad me ha ke jingi long kawai jungmen sem bakut ublai junam la junam amen. Kajing puli na kitab Sefania nung hitulpa. Tur wai jam ku kun kentai kasiyon. Tu perta ku Israel. Tu risa pa tu syat kemen nadu kedok nut. Ku kun kentai ke Jerusalem. Utrai ulaweng no ya kirai persya ya pi. Ula bekrat ikinong syun jong pi. Usim ke Israel. Utrai udon pedeng jong pi. Pin ting shu ya ke jing janjar. Ha kata kesngi, en seong ya ke Jerusalem. Wat ting ku Sion. Wat sya bakikti jong pi kin luat. Utrai ublei jong pi. Udon pedeng jong pi. Ukla ka wat. Uba ai jing job. Un risa halor jong pi da ke jing kemen. Bat un pentema ya pi. Ha ke jing I jong u. Unlek kemen halor jong pi, da kabarwai jam, lakum hakasngi jeng kawai nyam, kaketen jong utrai. Misamu ya boleh. Naga nomor terus pak laipo. Sini nomor terus pak laipo. China, Allah, Islam, ya.
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Sukma Piko Maria te suti kebalangit, bakak tinutrai, kan saur long da shisha. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Utrai udon rengkat bat pi. Kabat piru. Kai jing pule na ga gospel ba kuit kat kum u Lukas. Ka brom hame ko try. Ha kitu kisngi kamaria kala yeng bat kala lej bak bak sharilum. Sha kasnong ha Juda bat kala rung ha ka ying u Zekaria bat kala ai kublei ya ka Elizabeth. Ha ba ka Elizabeth kala yosngeu ya ka jing kublei kamaria ikunlung ha po jongka ila kenji. Bat ka Elizabeth kala dab da kamansim bokoj bat kala perta da kasur bajam. Lakerku ya pi na pedeng gi kentei. Balakerku ya so po jongpi. Hato ngade ke bakat kakmi utrai kandawan jengo yanga. Naba hakmi haba kasur ka jingkublei jongpi kasawa kiskor jenga. Iklung hakakpo jenga ila kenji da ka jingkemen. Batsuk kata kebalangit. Ba ensa penurlong ya kata kebalakren haka nautrai. Kamaria kalaong. Kadanud jenga kaya ro pendon buram yutrai. Bat kamen jenga kasat kemen hau blei. Unong penim jenga. Naba ula nyau buram ya ke jinglong ret kasakri jengu. Naba hakmi nadu menta baro kipateng benreu kin sakot yanga kabala kerku. Namar uta badan bor ulale ki bakrau hanga. Kabakut ka kerteng jengu. Bat ke jengisne jengu kan long ha gitu kibating buram ya u pateng la pateng. Ula pen ya ka borba daga ksangti jengu. Ula pendam pendumbut ya kibaserong. Ha ke jeng perkat bari jeng dok kidanut jongki. Ula penyar ya ki bakrau bor na ki kat jongki. Bat ula kentiu ya ki barit baria. Ula pen kedang ya ki batengan. Da ki ki babha. Bat ya ki baruspa ula pa no teli. Ula yerap ya usyakri jeng u Israel. Udakan mau ya ke jeng isnei. Kau kumba ula kren haki ketpa temen jongi. Hawa Abraham baraki kun kiksiu jong u jinom. Kamaria kalasa bat Elizabeth kumba laibnai bat kalej pai sha la ying. Ka gospel jong utrai. Singero ya make Chris. Haba ka Elizabeth kalayo ya kamaria ba kamaria kalawan banjngo ya ka karwai ya kane gajingruai ya ro ya blay atli kilain kiba akwa banshim kum kimat pusan na kane gajingruai jong ka Elizabeth ha kamaria kabedengkong kide kine hato ngadai ke bakat ke kemiutrai kadawan banjngo yanga. Nang dapat haba hakmi kasur gajing kublai jungpi kasawa kishkor junga iklung hakpo junga ilakenji da gajing kemen. Kini kidegi atali kilain kiba ngakwa banshim kum mat pusan menta ka step lengba kane gajing duai bat gajing ruai jong ka Elizabeth. Hato ngadai ke bakat ke kemi ublei kawan banjngo yanga. Ikelung hakpo junga ikenji da kejing kemen haba iosngeu ya kejing kublei jongpa. Kane kikentin ki basyo jingmut lada manga mapi ngipusan halade kohan men kopara.
Kamaria haba kalau yok ngeu ya ka jing khot ka jung blei ya ka sur ka jung blei ya ka jing penpena ka bau trai ulai haka ba ya ka la jit ban long ka kmi jung blei haka badeng kong yok ngeu ban ngitep kamaria ka dan hapdeng jong ka jing ban pediang ne ban kentaj ya ka sur ka jung blei Henry haba kamaria ka la pediang ya ka sur ka jung blei Kamaria kadap da ka jingkemen hadu kata hadu bamaka kamla syuban set ya kata ka jingkemen jongka namar bamanta kamaria kaladap da ka jingi jong ublei ka jingi ka jong ublei ka bor ka jong ublei ka penlong ya kamaria bandap da kata ka jingkemen bat la pendap ya ka da ka jing ka jong ublei dein matagrau kamla syuban set bat ka kuwa ban lai ai ya ka ne ka jing kemen bat ya ka ne ka jing ka jong ublei ha ki wei pat de mata ka nung kong na shabe ka lai ai ya ka ne ka jing kemen bat ka jing ublei ha ka Elizabeth ka para ka jong ka ko han men ko para ka ne ka ba manga mapi ngi dei ban le ha ka jing ka jing lada manga mapi ngi snap ya ka sur ka jong blei lada manga mapi ngi pdiang ya ka ktin ka bau blei Ukraine hangi klampep ngin sadap da ka jingkemen ha ka danot ha ka mensem ha ka jing jongi teletlan ha bangi dap da ka ne ka ha bangi la pdiang ya ka ne ka sur ka jong blei ya ka jing jongi la pendap yang ngi da ka jingkemen bar ka jing ngi de ken ban lai ra ya ka ne ka jingkemen ha ki wei bat ka jing ha ki wei kajing mare jong kamaria kajing let jong kamaria shaka Elizabeth kapan pau ba kajing ka ba kamaria kamdon ka ba kamaria kadon haka ka ba kalaya pediang yoblei ka alej ai ha kajing shakri jong ka ha ka Elizabeth dei mata gra manga mapi ngilong na em kita ki briu ki bakloi ban ai ya kane kajing leng ba kajing shakri jongi hakiwei ha bangi layo pediang ya kane kajing now blay Henry Bonsen ngilong opposite lane persya ya kajing le jong kamaria habangi la yo yele se ya kajing ka jong blay ngi shong marwei ngi marwei ngi khi marwei Henry ngimlong kita ki breu ki balakloi ban lek shakri ya ki wei habangi dan kajing ko hanmen ko para ngi de ken ban mi nalade ban ai ya ne ka kajing ka jong blay haki wei leng ba ki kam ki babahagi bangile haka imlang kasalang gajungi hapo ka yin kasam gajungi hapo ka shnong ka thau gajungi habaro ki breu ki ba ngi thu lane ngi kandu ha gajung gajungi menta kasngi ngasngo ban khot yaladi badia phiru kumju ko hanmen ko para ngilayo ya kane kajungai jong blai ngilayo ya kane kajung kemen ka jong blai ha kajung ngilayo pediang ya kane kajung ka jong blai ha kajung jongi token ngin mare sha ki wei pat ki breu ban ai ya kane kajung blai ban ai ya kane kajung kemen blai ban ai ya kane kajung hun ha kajung jong ki wei bamakiru kin yo pediang ken ya ublai ha kajung jong ki kenang baki weru kin saong ha ka wei kasngi hato ngalong wei ne ngade ke ba kane ka khon blai kawan lane ka breu ka jong blai kawan ban jungo yanga mamakiru kendap ken da kata ka jing kemen mamakiru kendap ken da kata ka jing blai ko hanmen ko para kabanta ka baar ka ba ngiyos ngeu na ka gospel kade ka jing ruai ro jong kamaria hi dalade ha oblai habangi pe je ka jing jong kamaria ha ka jing shisha hanadu kasngi ba kamaria kalayo pediang ya kana ka kubor ka babha yolesi manga mapi mancangi ong kada ka kubor ka babha namar lajit yaka namar baubleu la ibit yaka balong ka kmi jungu kada ka kubor ka babha na ka banta jonga bajung pi bat na ka banta ka partai hi barokawai Henry shisin perkat habangi perkat na ka banta ka jing jong kamaria ki kum hakito gipor ba la dalap manu ka kenthei la ne ka thei samla ba pun khun klem kpa en shapan yap dak balan thambau ngitib ya kata hato hakum kane ka por la dei mangama phi ngiyo ise ba kata ka jing khot ka jung blei ba kata ka jing jit ka jung blei ya ka
kalong kata kajing kerku, kalong kata kajing ai. Ko hanmen ko para. Lada pej manga mapi ha kajing jungi, lada katkum kajing sutho jungi, kamdai kata kababha na kabanta kamaria. Kamdai kata kajing ai, kamdan kata kajing kerku, namar kalate bakan sya ya kita kajing sya jing kan sya ya kita kajing sya penrem, na ka kibriu kiba im ha kata kajaka lane ha ka im langga salang. Henry wada pedeng jong kane kajing lane kajing cincar kabaladon nakmat jong ka kamaria kayo ba kane kajing khot kajung blei kadai kajing kajing u kadai kajing isne kajing u dei mata kadau da kajing da kadanot kabakmen da kadanot badap da kajing jong blei pada kajing isne kajing blei da kata kajing raham jong kajing kajing jong blei kalaban ruai yero ban pendan buram yo blei balai kan kon man ko para kamaria kala ban roi pendan buram yo blei ngaku aban shim kato kanetli ki mat posan balai wada pedeng jong kine kijing kamaria kala ban roi yaro ban pendan buram yo blei banengkong namar kayo bat kas nyotu bau blei udei unong pen jong kajing jong ka ublei udai unong pen jong kajing ya kamaria bat ya kapertai barok away den mata kada wad hapdeng kine gijing kiban saja ha kajing jong ka kamaria kala ban ruai yaro pendan buram yo blei kohan men ko para hato ngidon kane kajing slur bat wad hapdeng jong kajing wad hapdeng jong kajing jinjar ngilan ban ruai pendan buram yo blei namar ngi bat ngilatep bat ngi pediang bau blei udai unong pen jonga bat jong pi kabar namar kamaria kala yo lupa ya kata gajing kerku ke bau blei uayaka wad hapdeng jong gajing gajing jinjar wad hapdeng jong kineki jing sosat jong gajing jong ka ki ban saja hakmat jong ka kayo ya kita gajing kerku jong ublei ha gajing gajing kerku om dei tang na ka banta jong ka om dei tang na ka banta ka ying kasam jong ka hanre gajing kerku ka ba kamaria ko kadai na ka banta ka parthai barok away na ka banta ka parthai barok away ko hanmen ko para sachisin mga mapingi haban pek bat kmi yelade mamangi larangi la pediang yo blei kum nong pen jungi lara manga mapi ni la dap ta kata ka jing ka jong blei ha ka jing klempep kan ni la ban yo mat ni la ken ban yo ya kita ka jing kurku ka jong blei na ka banta junga na ka banta ka ingasam bat na ka banta jong ki wei klem pediang yo trai kumutau nong pen jungi ko han men ko para ngimla ban yo ya ka jing kurku jong blei ha ka jing jungi wala dau blei kurku han reklem pediang yo blei ha ka jing jungi kumunong pen ngim laban ya ka jing kurku jung u kabalai kamaria kasnutu bakalong kabaret bakalong kum kata ka theisoti kalong kum kata ka breu kampadan o breu bayate alane uba ka kurim jungka no lok jungka hanrei hakata ka jinglong ret hakata ka jinglong baduk jungka ublei ulajit yaka banlong ka kumi jong u ko hanmen ko para manga mapi hoj yole se ngimlong ka kmi lene ka kpa ukpa jong ublei kumbal ublei ulajit yaka maria hanrei ublei ulajit yangi banlong ki khon jong u ublei ulajit yangi banlong ki bai ki jong u ublei ulajit yangi banlong kita ki balakur khu jong u Dain mata kadau ngiru ken man kapor ngide ban ruai ya ro yo blei ngide ken ban kentu ya kaburom jong blei lengba ka jing emba baha jungi lengba ka sur ruai lengba ka sur duai jonga ba jung pi kerpange lengba ka jing sekri jungi ya o kabasau balai kamaria kala ban ruai ya ro yo blei wat hapedeng gine kiba kayo mat ha ka jing jongka menta bala shai lejisngi namar kayo ba kajing jong blei kayai ne haka kajing jong blei kalong kabasisha haka maria klam jing jong blei kamaria kamla bansha ya kine gijing ki haka jing jongka
Klem ka jing ne ka jing jong blai kamaria klem la ban pediang ya kana ka sur ka bau blai ula kren ula ne ula ai ka kayo ikan ya kana ka jing ne jong ka jing ka jong blai ko han men ko para kam dai tang ka jing ka jing han rei kayo ya kata ka jing ne jong ka jing jong na ka banta jong ka ngi nem ko han men ko para ngis ngutu nem ko han men ko para ya ka jing basisha ya ka jing bayene jong blai na ka banta jongi ngam la ban jubab na ka banta jong pi mla ban jubab na ka banta jonga ya ka ne ka jing kali ka bangi kali manta hatong yo nem hatong ngis ngutu nem ya ka ne ka jing ne ya ka ta ka jing shisha jong ka jing blai kali hi dalade marwai manta kas ngi ya ka ne ka jing kali bat persang ban jubab ya ka ne ka jing kali lada ngis nguto ban ngi ba ka jing ka jong blai ka yai ne ha ka jing jungi ngi ruken kum kamaria ngi la ban pen pau ya kata ka jing ka jing u lengba ka jing pediang jungi ya ka ktin ka jing u ban pediang ya kata ka lenti ka jing u bat kum juro ban ailam kan ya ka ne ka jing ka jing u ya ki wei pat lengba ka jing sekre jungi ya ki bat yau blai hi dalade kohan men ko para token hakane kisngi kraw jong kamaria ngi duai ngi kerpat knang ba manga mapiru ngi la ban bud ya kanuksa ba bha jong kamaria ban mare ban mi nalade ban lejngo hakiwe lengba kajing sakri kajungi yaki and yoro yo Jesus Christ Shalom lai, shalom, amen. to ngin pla ya la ka jong ka jinget nga nget hau lei pa ben bor baro nong chao ka beneng bat ka leu padal Jesus Christ kun ba maroi chungu utwai chungi ya balapon no man sim ba ko Sarabeng Popentius Pilatus la sana pna yu la ya balatem yu la yar chikbayab ha kasni kabalay la mi pani kabayab ulat kil shabneng usong shikmano blay pa badan bor baro nang trawan pat ban bishar ki bimir kabayab ngangay dahaw man sim bakoj ha kabalang kathalek bakoj ha kaching silok karakoj ha kaching mabe ki pop ha kaching mi pat kado bad ha kaching imbom jukod amen. Varlai spa prapuwe. Bekane kajing terwa, bejangi kutrai, berkebangi dan gendra, Berkutra Toduai ko para baga jengknya jenga ba jengpi kan long bapedang honak madu blai pa badan bor baro. Tosan penyang jengknya ti jengpi na kebenta ke jengyaro badbarom kateng ke jengu ka jeng mento yangi badbalang ko jengu baro kawai. To ai ba ka jing truwa jungi ya kane ka jing knya ba pan em kan long ka ba pediang hun hakmat ka buram jong me ko try kumba melamon ban pediang hun ya ka jing it banai ti lut jong kakmi ba khoi tam jong ukon balakha marwe jong me bu imat basan shar jinom la jinom amen
utrai udon rengkat bat pi Rengka bat piru. to kentiu yala ki danut Iwi shao tra. to ngenang utrai ublay jungi Kasong hau bat kate. da shisha kalong basong hok bat kabadai kadai ti jungi bat ka jingpen yangi haman lakapor bat ka jaka banai ngu yame ko kanrat ko kpa bukut ko blay badan bor bat bom jukut ban yaro ban kurku bat pandan buram ya kakarteng jungme ha kane kasngi buram jong kamaria balakarku katay sati kaba daga jingka serngeu jong men sem bukut kalapun yaw kun balakha marwe jongme bat klem da du no ya kaburam jong jinglong soti kalakha na kabanta kaprathai ya ga jingshai bom jukut utrai jungi u Jesus Christ lengba jung o ki angel ki ro ya kaburam jongme ki hima ki dam mane bat ki bor ki khnyu hakmat jongme kabneng bat ki bor jong kabneng bat ki serfem bala kerku ki yai mane rengkat daga jingkamen ngi kerpat ai ba ki so jungi ru kin ya so bat ka jongki kat bangi penbana daga jingya ro bas ngerid Shisha melong bukhoj kotrai kathamei jong gaching khoj baro damar kata ngi karpad yame topan khoj pan kantang ya kine gaching trwa jungi dag bapha yamasim jungme kom kamjer halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi uji sukris hakapor baladi no yu badala kamon sngebha ula priang ya kecing sa sutom ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia yu badul ai hala kisendran ong to shim batobam na kane pibaro damar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebanta jongpi Hakajukur kam endala layabam ulashim yakukuri bad kebaingu biang yame ulai halag sunran uong to shim batodi na kane pibaro damar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batamai bad bom jukun ya keba enpenmi na kebanta jongpi bad na kebanta kibabun na kebanta gajingmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga kajingmaya jong kajingye Kata sin bagi bantu Deuku bagi dia kane kakuri Ipeng praga jing yang jong bekotra Tadanu menwang Namar kata ngik bapan menta ya gajing ya bergaj mipa jungu ngitruwa hame kotrai yokpo jong gajing em bad yakukuri jong gajing pen em ngi dai ngu adam namar melanyew yangi
kibabit ban yang khmat jong me bat ban sakri ya me da ka bas ngret nge karpat ya me bangi kibayo banta hakamat bat kasnamo kres ngilong kiba lapaniatali ka way dauman semba khoj tokan mau ko try ya kabalang jong me kabla priang hasatla ka prathei bato penjana ya ka ha gajing ej rengkat badu publio ukpa ba khoj jangi uwal bat marwen u bishop jangi ka kanhun ki bishop bat baro ki lengdo to kan maulem ru ya ki hanman ki para shenrang bat kan thei ki baliathia da ka bakarman ya ga jing me pat bat ya baro ki bal klat no aga jing isnei jong me to pnyang ya ki sha ga jing shai ka khmat jong me to isnei yang gi baro ngi karpat ya me baringkat bat kamaria the sati ba khoj ka kmi jong blai ujesa ba khoj ukurem jong ka ki apostol ba khoj bat baro kru khoj ki blapen sng bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ga jing embom jukut bat bangin ira bat pandan buram ya me daw khon jung me u Jesu Christ dau lembat u bat hau kan long hame bleu pa badan bor ha ga jing long ka we jong men sem ba khoj baro ka buram bat ga jing ro junam la junam amen kumbala kum yang i daw nong pan em bat kum lahi kai ngi diktin blai ngi no banong kok pa jungi ba habneng kalong ka bakoj kerteng jungme kanwan kahima jungme kalong kamon jungme ha ka kendeu kumba habneng to ay ngi mantra ka jungbam jungi ka bahala ka sngi batama yang i kerangkang jungi kumbang ru ngi ma bi ka beles new yang i adwat yalam yang i sha ka jing pan shoy Henry depan lajangi na kebas new. To penlajangi ngi kerpat ko try na gajing snew baro ha gajing sebon jong me. To ai jing sok jing sanya kisngi jungi knang ba da gajing rap gajing isnei jume ngin lai barabor na kapop bangin yo jing da na gajing jenjar baro kat ba ngi dang ap khmelanti ya gajing kerman ba khoj bat gajing wan pat jong nong panem jungi u Jesu Christ Namar ka jung me ka long ka hima ka jung me ka bor bar ka buram junam la junam kodra Jesus Christ me belong ha ki apostol jung me ka jing suk nga ep ka jing suk junga nga ip wat pe ye ki pop jungi hanro ya ka jing e jong ka balang jung me bar ha ka jing spon jung me to ai ha ka ya ka jing suk bat ka jing etali ka wei kat kum ka mon jung me mame ubi basan shar junam la junam amen kajing suku try kanan barabor rengkat bat pi tong ini truaya kada kajing suk iwe ha iwe pat kajing suk bat pi Kukun lang Hakmi ukulang brod jong blay hakmi ubakid no yaki pop jong kaperthai suk yangi belasha khot sha kan ge jing khawai jong ukun lang brod ko kan rat ngam shong hok ba man rung apo ka ying ge junga han re ong tang tin ka man sim junga kan sakhia hi kamat berkas nama Kris kan re bat kan ilamingi sha ka jing embom chukut amen
Kok pau bahapening to ai bagi jengi ke bamala yang ni au kun jungme Jesus Christ uhan men jengi bat kethaliding jong ke jengi sbon kan kelang hagidano jengi dauman sem bakoi kan kersubian hangi ya ke jingmen bala kerku nag banta ke juan kahima jungme to ai kan pun keladur ringi sha kanong lo langka bom ju chong thai ban bet ke sembai jong ke gospel to ai bagito ke sembai kan pun keladur na syapo ya ke jaj benre bat ke prathai marian barok away aga jingkmelenti batikana ya ke beneng batmai bat ke prathai batmai habanda ki po jong ke beneng aweng no kaburom jong me kan tun shan junom to ai bagajing
kan subyang hangi ki pilgrim jong ke jingkermen bat ke jing nut ya ki tia jingkan sel habeneng ai bagata ka ju ka jing ai kan pensapriang ya ke jingkermen pada ke jing suk jong no suspa jongi satla ke pertei Shame ko blai jungi balakruku jinom kan long ko buram bat ke jingi ro jinom amen kok pa jungi ba habneng kalong ko bakoj kerteng chungme kan wan ka hima chungme kalong kamon chungme hag khandeu kum ba habneng tai ngi manta ka jungbam jungi ka ba hala ka sngi matama be ngi kerangkang jungi kumbang rogi ma bi ke beles ne yangi madwad yalam ngi sha ka jing pansoi Handroid penlai jangi nak basneu amen kublai kumaria kabadab ke chengai ai putra dan bat phab la kerku ya pan pedang kentai bala kerku ya sok po chong pau jisu ya bako yok ni chong blai tu duai nak banta chengai kenong pop menta pada kepor ke chengyap ke chengai amen kaburam hau kpa badau kun badau mensem bakoi kumba kelalong pamanengkong kumju menta pada barabo jinom la jinom amen tongin yaduai to kabalang jong me kan penbena ya ke jing krau jong me koblei naba melale ki e ki ba krau na kabanta ki runget jong me bat kumbau yones ulakan ji da ke jingkemen habau la yasngeu ya ke jingdon lang bari jong ukres kumta to ai bakabalang jong meru kan kemen ban yo i ha kan ka sakramen uju ukres ubaim junom ubaim basun shar junom la junom amen utrai dan rainkat bat pi ublai badan bor baro unkurku ya pi ukpa badokon badman semba koin amen Kilik suk ej basikriu try da gajing I jong pi mar kaliang is ngangu yau blai Junabar arspa nya pusat Amen. En jag har ju tror Jesus Kristus. Shalom, shalom, amen.